Ka Primary Health Center ni PHC Kashnong Dangar East Khas Hills District Kalatin rong ka kamban ai ka jingshakri lakum ka Community Health Center ni CHC namar ka jingtuit kinong pang banwanwat jing sumar khublei ya ki doctor ki nurse bar ki nong trai ka kot ka khia kadai ka sur bamin upaj ba ka than ki batu chim dawai na ka ne ka jaka sumar kum ka PHC kadang don shibun ki jingduna ban pinya hap kerdan bat ki CHC ki baladan khambun ki doctor ki nurse ki tiar sumar ki babonjaj ki jaka sumar nongpang ba khambun bat ki wei Henry hapadeng ki jing bambiang kach ba phai kani ka jaka sumar ka sarkar kala ban a ya ki la jing sumar kat ki bala toy shau paj ba ka jing tu jing ki pai nongpang kala bu ru ya kani ka jaka sumar ha ka jing e ban la pendap penbiang ya ki dawai dashin bat ka jing duna dawai ka dei ka bakta e ya ka jing ashakri jong kani ka jaka sumar ngakwa ban situ ipi ba kali ke isi gede gue ke isi ba remba po jangka state but haka jingsha kat kum ka jingya kat kum ki criteria ngam ka coverage jong kani ka PEC kisnong di thau ka population lade ban upgrade ni ka PEC sya ka CC akiladon ki lirang ba entam de gini ram jong kani snong dangan ki bala pasang ban budien ha blor kani ta kam ban upgrade di kan PC sang CC tenrai kumba kalong nim shumla idak kono gunu naglen jong suka bukan respon hakani ka ngambo ba kani ka PC dangar PC omtang ba ka ai service tang yangi kini ki nomor ki shong po is hasil andre ngala banong ba what ya kini ki shong border ki budan sport southwest ka sales su ai service di lada pienu jor ya ka service jong ka PC kam so de show re day ba kan la day katung ka service la idei ba katung ka kam ka ba ki trai katung ka duty ka ba ki le la dei ban ongno kum ka CC tenre ni pempau gi sokya ba adien ki jing persang jong ki bubon ki bangba nata nagalen jong ki nomikman sebelum pasang ban ya keren bagus suka nama taban upgrade dengan CC ini kam semua lah kita ti mentah ganti ni nagalen jongki cuna ni sokya habis baka ko takya kumta ni lawan ban itu yang medical officer but nilai keren harus di subjek ti ni shamba shibun ki jingduna bahkan di PC kadon nomor kadai ka kapasiti jong PEC. Henry kat kum ka coverage jong ka bade along kum ka CC.